megalayapost.news. Kitranjo ki Parduyong Hajantia Hills Haklama ka Jantia Coal Miners and Dealers Association kila Siyamsundan na karay kabatang banpulong da kajingilang paitba haka nyautarip yayong Hajantia Hills na kabanta bandawa da kabatang ya ka sorkar jula bat ka sorkar pedeng bansim kia na kabanta banpentri kamno ya ka scientific mining haka bayday bat ka kamti duyong harilum Jantia ngido trang baka sorkar jula kan sim kia ban yakran sya ka sorkar pedeng na kabanta banpentri kamno ya ka scientific mining kabalong kajing ailat ikitray Parduyong banyo banti duyong kum kita kitray muluk kitray jaka Ong uba borin syadam ubade Presiden ke Jantia Coal Miners and Dealers Association habakran menta kasngi syakilan patai kubor ke jela kumbulapan paudo kiti kino ilam kajing temu jong kani kerali kalongru bandawa jur na sorkar jela baka de bantung no da komiti ka bekerpang na kabenta ban sor jamin ya kajing long jingman ki jaka badru bantau ya ki polisi ki bayarap kerpang na kabenta gitu ki trai Parduyong ki barit homban baitang ya kitu ki Parduyong ki bahe laongru baka seng ka khot ka wer na du ki trai Parduyong ki seng jong kinong nya trong bat kitu kinong trai ki ba em na ka kamti dewyong bakinwan mansimanta hakatay kajingalang banpan iya kajingatali halor kiman jing dawang balabu syaka sorkar jelang bat sorkar pedeng banpan trikamno iya ka scientific mining. हमारे इसवा बका सरकार चलाkan haulat kaupi dan ikram berka सरकार India ban China no kata scientific mining ban yahap ka kom sekretari Indonesia po dia jom kene kerali hoy ngitip syai baka Supreme Court por baka play por baka island dengan kajing trade yang ko ba I mention yang ikum kitrai krai muluk long baka Supreme Court kala island baka jinglong try ka kendel ba dia umar tamlong hi mengi kitrai muluk kakum kasik shidil Henry keepat ka bangisem juga long tene ka open cast mining namar ka kum kar kom long kom man jong ka jaka ka jong ni po Jantia Hills ngimla ban tre yo dewyong lembaga ne ka open cast mining ta ka jintmuhi jong ka ne ka rali long bungikwa ang tumpaw sa sorkar bungikwa baka sorkar kan thau kila kilenti ban snai ka ta ka scientific mining ka bayahap baka komlong jong ka khendeu hatite ki thain ki jongi namar nadang ipai ya ka open cast mining nadang ipin uksai ka komtre jong ka ne ka open cast ka long ka ba bha ban tre hapo ante hapo Jantia Hills khantam namar PE hi po Jantia Hills ke baja kalong ba kajing jeliu jong kajing don jong dewyong kalong jeliu bha ha ban ti do shispa put le don ba sau spa ru spa put ban dewyong don tang sau sunfit ban le open cast kalong ka ba dangi na kalian ki ka shani kwa ban pha ka message cha ka sarkar lang ma kane ka rali ha kan yo terik bang ikwa baka sarkar ka de ban ai ni ka ta ka ain ka ba ya hap kan bahkan kecukomlong peman jeng kendeu jeng yang teh ai ni singomu ya ke sarkar bakala trestom Henry ke epat ke bapun singosi yang ni kalau ngandang ilayo ke ta ka mining nimla bantre ta kenehi ke ba pelong ini ban pelong yang kene kerali baka jengwan jeng yang ne kalau ban khot ban weru yaki barok kinom tre dewyong ki ba syakta na kene ke jingkhang jong ka dewyong Pakhamtam kito ki basyo yahap ya kene ka jing angnur ka jongi baka sarkar kan wanra na kita ki bolong kum ki underground scientific mining le ki small scale underground scientific mining pangikwa baka sarkar aswa bakan le eganu ka mining numaradang ipai kum ka te ka ain mo baka ka sarkar ka asna ha warajar khat ar kene ka ndegene kadang ko ke ain ke mining policy jaha ka jing sisa haswa ka sarkar kan le ekano kono ka ban thawe kono ka ain dan ke policy na ka banta ban khlong yang mau ne usia ka ban khlong shwa ka jing survey ke ya ka to ka khendeu ba kumlu ka komlong ka komman jong ka to ka khendeu khnang ba ka kami endang kila snai ke ne ka policy kan long kan pensuken ya du kurang 5 pet akini open cast mining idon kami ki jaka ki bahak Henry ka kompak kendeu pat ka jong ni po Jantia Hills kami hapat ka ne ka open cast mining ta ka ka ba khmat du ka jong ka jingang lu ka jong ni long bungin kwa ba ka sarkar Meghalaya kan penlong kan thumno na kata ka komiti ban la survey ya kini ki jaka pat bukan pha saka sarkar India ban thau na kata ka policy ka ba hap bat ka jinglong jingman jong ka kendeu ka jong ni ante po Jantia Hills pa ka jillahi ko we
Dan ikut ngiwer ya baru ki seng bahalang ki asisten jong kitrok ki don ki asisten jong kinong jet musnek ki ba tap dai ki driver long baru kitu ki ba la syak ta nagade ka jing ti doyong long ikwa ki luan sa kategori bangi kum ki nong jengtia le khamtami kum ka jengtia hil ngim kemen le ngim la su ban yai dagane kaban ong na kumba pau menca seperti banong bagi trebe ay yang dengi kuat apakah sorga akan selutu ya kejina kejongi balbakan ay ni kata kamani kaban long ay bat kaban nyahap ada kendeu ke siap kejongi kata ni long kejing temu ke bahakmat do jong kene karali ke bangi temu ban pulang akan yo teri hapo clearet izen de industri Megalayapost.news